Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kawai ka jingja basengusi kalaja hawa rilang hajan ka shnong wa sin Southwest Khasi Hills District hakba arngut ki mensiam jong ki khana kan thei kila duno e yala ka jong ka jing im kat ba ka wei pat kala laj im ling ba ka jing shlur bat ka jing arab jong wei u habret khat lai snam karta ubalatip kerteng kum u elambok dekhar yakite ki arngut bala khlat latip kerteng kum ka shaba kemen lang wanyang khat handu snam karta bat ka Aisha ban kemen thongni khat saus snam karta bat kini baro arngut kidei nakashnong wa sit kat kum kita long khobor le thu bah ka sngi uble ka arphawei tarik uyayong araja arpasal sangut ki khana kan thei kila lech sum shawa rilang hagawei ka jaka ka batip kum ka thwei brei merit ka badei ka jaka ba shat sei shyap kita long khobor kile thuru balaingut na pedeng kine kidei shipara shu kita long khobor kile thuru bakate ke jingja kalaja hakapor kumba arbaje lane architeng no phaisngi hakaba ka shaba kemen lang wanyang kalalet banjingi hakate ka wa hendrei kendit kensan kala ngam shapo bat marsen ngam hapo layathu baka aisha bakmen thongni wot kalalet banyarab hendrei makaru kala syatan lang shapo ki thamai khobor ki yathuru baka sapi banroi thongni habai i baka para bat kaparalok kila ngam shapo makaru kala no lang shapo banet yarab hendrei sniu bok karu kala ngamlang hendrei da kajingda unong bu nong thau hakata kapor lawan lap u hebrit elambok dekhar bat marsen yo sngo ye kajing perta ula no shapo bat yo ban pelat im ya kasapi ban roi thongni ya kasapi ban roi thongni lapen kit no wot sha CHC maukarwan ban yo ya kajing sumar hak ba dei bat kate kajing ja nakaliang ki bahayeng hadien beladat ban saya kamet da ki brio jang kashnong kila kerpat ban pelat ya ka postmortem bat ya kamet jong kite ki arngot ki bala khlat la IT no shaki bahayeng hasam bakin pendap ya kajing le niam bakhat du Kong abu ngawan jepala teh tak laj ta ngasawan hoto ciap ngawan chong ta den ngachong tinggal nai chanek lati na ta den korpan ya Arab ta ngang nampung tadi panian ta ong pan ya Arab deh ta ngade sabtai yaware dang pong ceng dede na den seorang ngaj dan sotawe ong madik ladik tak ngar lau sabtai seor dik dan ta den ti ngor di Arab ta ngano kata tu kendau re ta ko or chan ngali tepeng ngalu thapo ta or kendiat na ta den ti or tangkilik or pelaj or kimoj ta den atat kirin sem or sa lot ya curing lah kiat alah ketewa kesoor lar dan kena tatawin